kalong shisha ka jingkur khu ka bakraw na ka banta ki hybrid ki batrang ya ka jingnang jingstan bat ki bawan na ki longying ki baduna ka yo ka kot ha ka ba ka wei na ki slem ai hi kai ka bala tip kum ka Eklavia Model Residential School ka badon ha ka snong pahams im nong po kelas dang man shi mi ki kerteng na ka banta ki khna ki bakwa ban pule ha ka te ka school ka Eklavia Model Residential School ka de ka school ka bala seng kerpang na ka banta ban aji hikai ka bapaka na ka banta ki khana reulum lane ki Scheduled Tribes na tu ka class 6 hadu ka class 12 ka jingthmu jong ki de ki school ka de ban pan schem ka jingnang jing start ha ki khana pule da ki sab bat ki jingnang jing start kat kum ka jingdon kam jong ka juk start ka ba manta khnang ba ki la ban bateng pat ki jing pule ki ba kham shalor bat kum ju ro ban pasuk ye ki ha ka yo kam yo jam ka te ka school ka badon ha ka snong pahams im nong po manta ka dang ban ai ki form nadu ka class 6 hadu ka class 8 bat kan ailat kerpang na ka banta ki snong ki badon hapo ka umling CNRD block bat kum ju ro ya ki snong ki ba hapo ka Ribhoi district ha ka ba ki hybrid ki bathumu ban pule ha ki te ki school kin ha biai leng ba ki entrance exam Ibaro ngadon kini kawi kamat bangkwa ban pensang ha ka bai di pat ka admission na ka banta ka school Eklavia Model of Residential School kemudian hang po pangsi yang po kamtam tip ye ki kimi pa ibana ka snong pamsi na ka area nong po ka Ribhoi di baro kuwe kumbala ban sutu na kaliang jong ka education department lomba jong joint director ibadon nong po jong ka diesel ila ai advertise na ka banta admission ia di kelas 6 nagbanta paniyo ban puli agane ka school Eklavia Model of Residential School EMRS ka penting ia ka baka academic session kan sedang lakum no ka hatsau tarik jong August araja akusan jadi ka advertise ka London kila pelai bat kila bun mah ki bala ki kena ki bala sim yang form bat bakila submit di form ro kai ka bang kwa ban pentip ye gi kimi pa ban ki na school kunju ki badon gi jingmut ban sim admission hagan ke school talong nama kidang don gi kimi pa gi badang phone na mantaru ki badang long confuse ane gi patip bahab tentang tentang jadi sim gi kabu ban benar lembai jom kini ka nak rekubor siaki kini kipa bagi kena rukunju hamtam ibedei napo pasong pamsim naka nompo area bat naka Ribhoi district ko away marku bela musutu kelas diet ke bagian publish kurus ketu badai hata shipho tarik jong uni upunai Julai araja pesan dengan yo ban keren bat ki officer kunju sport directorate agini ki stay ke bala dep ke meeting ke pengidon but la extend ya ke tarik na kuno hadu ke khatsan tarik jong Julai jong ning snem araja pesan na kemantaban shimi ki form ban ban tab ki jadi takadau masmo ban appeal ya ki kimi ki kpan bakin employee kat bala balik shimi ki form na office jong di DSEO Ribhoi district lain joint director jong ka diesel ki badan nompo bat ba pin kre ya lagi jong ki khun ki jong fi mar bikin hab benele ya ka entrance exam kalau ngobong san tu kata mar mi sutu ki dan shibun ki ban apply but seat ki long limited jadi nak terkadau ka ba kongsan ni kalau ba ki khun ki jong fi kin hab ban le ba ka balak di bile stom ba nagaliang jong ir kat balak ni persang ban pek ba ka admission ni kan long na ka benta ki local jong kani ke area margajing tumu jong ni ke school ru gadi na ka ki tribal student jong kitu ki thain ki ba kani ke school ka don kenamar kata kani ka badon po pamsim nongpo kade ka bala manggepang kamtam na ka benta jong ka umling CNRD block bat ka fokus ka ba bun ki kalong na ka benta ki ni kalong ki beduk ki tribal student ki bana ka snong pamsim kamtam ki bala ai so hai ke jakat bat kumju ro ya kanong po area bat umling block bat ya Ribhoi bro ko mai ya kata
atau begitu kita hapan le ke entrance exam. Yang nomor ketang semua ban kedu peneka admission mentang kuma PE ada advertisement menungkong kolom kelas 6 dari mentang kelade na kelas 6 7 8 admission kelas date kalong khasan 3 Julai minggu kepat minggu kepat di bahi sem bikin simkia pat hagajuk upor bikin penkre ya ke entrance exam ki hapan le bah na kementar banyo